Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Shuh shuh une u nongmihkhmat u la ong ba ka jingpynrem ïa ka jingkren bymsuidñiew jong u Lat ka jylla, u Tathagata Roy, lyngba ka social media, ka dei ban long kaba tyngeh. Te ka paw shai ka long ba une u governor jong hapoh jylla jong ngi u long immature. Te ka jingshisha na ka liang jong u la don kaba advice ka long ba la kumno ban cool down, ban cool down ïa ka situation. Te sha na ka liang jong u ban pyn cool down, na ka liang jong u ka dei ka long ban ai ding. Te ka pynrem jur ïa ka jingkren na ka liang jong u ha kaba dei ba ka long immature na ka liang jong u. Nga sngew ka long ban dawa. Na ka liang jong ka Congress baroh kawei, bad na ka liang jong i Congress, ngi dawa ka long na ka liang jong Prime Minister ba immediately donkam ban weng noh ïa une u governor. Namar na ka liang jong u hi ka long la pynjah burom. Ïa la pynjah burom ïa ka jylla jong ngi hi baroh kawei. Te ha ka jingshisha mynta ka sngi lada na ka liang jong u governor u dei briew ba stad. U long practical. Hynrei ka por briew u long mature. La kumno ban khot ban ïakren. Kaei ka dawa no, kaei ba u lah ban ïa na ka liang jong u. Ha ka jaka ka long ba na ka liang jong u ka long ban khot ïakren, te ban ka long ba na ka liang u nang provoke ban. To, nga pynrem na ka liang kane.